kani kadege bati CCTV bat phidang pet yaki khubor baman kasni balwan rasha phidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong wan bantiet yaka Kali Datsun ready go bathamai kabas kem bat biddor Kaseng Hanyo Trap Youth Council Maumlo Unit haringkat ka jingsenran langru kidikot jong ka HYC West Khasi Hills District haka arpu artrik urisau arjar arpo Kilalaj ujor sha u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba ti lengwa halor ka jingbam ya bet karukom sam ya u khaw ration hapo ka snong Maumlo 1 kabadon hakathain ramrai jong ka West Khasi Hills District kaseng HYC kala keno ru uba udila jong ka te ka snong ula shim de ka pisa ya kibriu ki balet shim ya u khaw yo a kata u khaw PMG KAY katba ya ki bashim ya u khaw AAY PHH NFSA u dealer u 8 kilo no bat kilo ongru ba jusam yo u khaw hapo snong Henry usambej hayo ramrai bat kani kalakta ya upaj ba hakabaye day bat kani nakaliang jong kaseng kala dep ban yakendo ya USI supply nado ubnai jembang arjar arpo halor kani kakam Henry nakaliang ka office supply kamshim la shimkhia yakani kakam hado bakala poi uput bansha berngem kinong ujor tang namar baki yeng bandawa nakabenta ka hok balapan khamti haki nado kariti sinshar kari India kumta nakaliang kaseng kaladawa ban penshitom yaki nongshim kabu ki balapan khen yaki kindon katkum ka NFSA Act arajar khatlai bat ka Essential Commodities Act khat khandai spa sanpusan bat lada umla ban penbet no yakate ka kam nakaliang jong kaseng kan ai da ka jingkerpat ne ka petition syakayeng bishar nakaliang jongi kinong syong snong ni persya ya udilar ringkat bat usordar jong kasnong mamluwan namar ba kila le don bor ya ukhaw rasyon ha ba ka sorkar kala batha san kilo shikli ha kador lighting ka shi kilo Henry kila wansam sau kilo shiteng shikli ha kador laipo tingka shikli bat ka sendar kadei ha ka sentar kadei ha shnong Maumlo 1 Henry ngihap ban lechim hapo yo rembrai kajing jengai kalong kumba sau kilometer bat ngi kerpat ya ki bor jong kaan ba kinwan turklar mardor kublai shibun itu lagi ruang ini untuk pau tak bisa menjadi dia benar senang nadu senang berkenriu ba dia kau ison kedai dekat nunel mau siap tena kalian jungi kemudian kijing kesutu jengul ko senang ko tham lay up na ko kesnen bain ikren ko report ba kejing sim satam kabom masuk maniham mat kejing 10 kilo ngelayai tor seprang badi pun nam tarang ni kamat kejing sak penbin juga nang susnong naklen jungi ku unit hado pun dapoi ban pak sendon nak jor nanti po supply naklen yang supply ru hado krisi undon ban simkia tantah dari kesulung sting bat timlah pendek yang akan aku yang justru kia nak justru lengok nama nakaliang jong ini yang senang wong ada pim kungu ya ke bak senang balarai wong ba what itu yang stim enggak man dulu nak buta ni lek sat buta untuk foundation kalau ke bom lihat ada hai sekalian juga dengan senang banyak siu dairu bah kini pun di cingkren latan pan juga dengan senang anu nangis sekmat
kejingan nanti jom keseng ringkat berkini kipai ba ki bok ujor ya keseng ha kabde ba kejing sam khau niu i ba kini kinong elam nadu urang ba snong bat gila kejing kren yo keseng jom kam kampoi ha e don kejing le persya bat nak liang jong ki dapan pau sia kipai ba kitu go persya ba lada ki ya persya e kene ka kejing sam khau ka jongi kemot ba ni pendut no ya ka hok jong ki but anai hakini ki por nak liang jong kaseng kanang le ban tem yang ni ban ra e jing su thu den jong kidong song snong ban kat bat kaseng tin ri ka bo su si kalong ba nak liang jong di kidong lam snong ki pedang hadu menta ti kum kaseng kala le joru sya ki bo jong ga supply te ha jing le jor jong ki kemot ba nak liang jong supply ni yu ba kamdon kano jing siu kya te khadu ha ka ba nak liang jong kum kaseng ka district tingkat ber ke unit nila leibu no da jing tho ha khamat jong DC te ke je ha ka ni ka ski ke jing ha ka ni ka po menta ka jing leibu jing tho jong i ha DC ka long ba nila bu ye ki sautli ki pon kata ka dei ka baning kong ba hang ni bo snong yo nu khau PMG ke wai udei khau yo e te yo ni ki nong jong ki nong sam khau la ki rang ba snong ki sim bisa te kata ka dei ka baning kong ba an pat kalong ba yo ni khau AAY but UPHS but NFSA yo ni pat ki ot yo yo kilo te ka balai pat ka kalong ba nak lian jong kaseng kemot bangilap bahan ni snong ba nong sam gila nong sam khau ju sam hapo snong ring sam hapo ayo rambrai te haba sam po yo rambrai ka kawan rai ke jing e jong kinong snong te kane ka ta ni kinong snong ha ka bede ban le simyo khau bat ka donru nak lian jong ki kemot ba lada le simyo khau na rambrai kan don da kador kumai lada ki sim yo khau bawan poi sapo snong kan don da kawai pat kador kade ke jimbu ka jongki ya kinong snong ha ka ba klakta i kinong snong te bat nak liang jongi kum ba sengru nilalap ba nak liang jongki de ke dong sam khau kim jubu ya ka sanbot ha ka bede ba kador jongki kador jong khau bat hakani hapo snong momlu kam sinta ka badai ban sam yo khau kam don ni ka sanbut ka ba kide badon ni ka dor jong khau kumno ban sam kumno ban puso thu se ki pai ba te nak liang jong i ka seng snong ban ong ba ha ka badai ba ka jing le jong ka ni ka snong ye ki pai ba nong snong ni pen rem ba ni snong ban ong ba kum kini kim dei ban jia nang de syakmat but hakabo khadu nak liang jongi kum kaseng ni dawa yo deputy commissioner ba udai ban simkhya ya kene ka kam lada nak liang jong deputy commissioner umnom simkhya ya kene ka kam nak liang jong kaseng ni sa file da petition ha ka kut but nantang petri ni dawa ka kum patu ka an ka bladon ka NFSA Act arajar khalai but ni dawa ka kum patu but lada khnam ba ni video no ya ka jong ka hok jong